ngin le kumnukin ki khon jongi ki bastang ban samla kim ko ngu shu ya ka jing sneng kim sngap shu ya ka jing kran jongi bat kham tam kim kwa shu ban sngo tho ya ka ta ka jing kran jongi mat kane ke de ko topic jong ka video jonga bantakas ngi lada video ki kimi ki pa kane ke video ka de kerpang nak banta jompi bat lada video ki khon samla kan mau waram klet ban pedi ya kane ke video jonga hakiki kimi ki pa jompi namar kane ke video jonga bantakas ngi shishangan ongpi kan penkela ya ka jemut ka jeng berkhat jompi hakor kom kumno bangin ri ngin sumar ya ki khon jongi bonsen ngi ju asngau ya kane bagi kimi ki pa ki ju ong barbor bagi khon jungi kim kwa shu ban sngap ya ka jing sneng jungi kim kwa shu ban sngap ya ka jing kran jungi bar kham tam ka ba kong san kim kwa shu ban sngo tho ya ka jing kran jungi bat ya kane bonsen ngi kran bar ki khon jungi bonsen ngi kran bar ki bahaya ngasam jungi bar ya tho khana ya kane shakiwe bat ngim skau tho kane ka jingle jungi kane ka jing ong jungi ya kata pagi khon jungi kilong ki ba tam sneng suki pasuki ka khata ya ka jimut bat ka jing skau jungi khon jungi bat hakaba khadu kan donno kata ka space hapleng jongi bat kita ki khon jungi hoj kane ka proses kalong ka ba suki hadu kata hadu bangim skau tho kumno suki pasuki kan don kata ka space kan don kata ka jing jengai hapleng jongi bat kita ki khon jungi bat kumne suki pasuki kan donno kata ka jing kata ya ki khon jungi bat shisha hakaba khadu kinam sngap shu ya ka jing kran jungi bat habakim sngap shu ya ka jing kran ya ka jing sneng jungi ya no kin sngap mangi hikain ki ba ong baki khon jungi kim sngap shu ya ka jing kran jungi hinre ki sngap ya ka jing kran jong ki perlok jongki bat kumne suki pasuki khon kinam sngap shu ya ka jing kran jungi bat hakaba khadu kin sngap ya ka jing kran jong ki perlok jongki namar baki yo ya ka jing pediang bat ya ka jing burom na ki perlok jongki kumta ngan ong ipi ka kebaton kam yang i kongki kimi ki pa ban pen pej hang ne kalong nongkong ngindon kam shua ban connect hapleng jong kata men sem jongi bar kata men sem jong ki khon jongi bat hadin bangina connect ya ka men sem jongi bat ka men sem jong ki ngindon kam pat ban correct kan mau ya ne bangindon kam shua ban connect bat hadin nangta ngindon kam ban correct ya ki ngimla dalile ru ban correct shua ya ki bru bat connect pat hadin kata kalong ka bom la ban long Henry ngidon kam shua ban connect pat hadin pat ngidon kam ban korek yaki manu boong bagi khon kim sngap ya ka jing kran jongi manu boong bagi khon kim sngap ya ka lenti ka bayalam bangi ki khon ki long ke serniu ki reflection jong ki kimi ki pa ya ka ka bangi kran ya ka ka bangi le ha ka jing jongi malakaski ya ka ta ki khon kin bot ko ki kimi ki pa kan sapoi ka por bagi khon jongi kin sa ong yangi mei pa ngikwa ban late party ngikwa ban late shafid ngikwa ban late shapok concert ngikwa ban di duma ngikwa ban phong kum kini ke sopti ngikwa ba usnyo jungi unlong kumne mar kum ta ter shibon kata ka jingkwa jungi khon jungi enda kila stang ban kenjo sha kata ka jinglong samla jungi bar hakum kata ka situation ke reaction jungi ki kimi ki ba kalong bar hakum kata ka porni ong pen ban ya ki khon jungi kumno ba pinot tang ban perkhat sha phang kata ka kam nganong pediang dalele ruem Henringan ong PM kata ka jingle jongi kalong ka babakla kat bana ya kisngi ki por ki khon jongi kistaman pej ya ki imlang salang kistaman pej ya kita ki ki badon saudong jongki markum ki khna ha ki jinglong samla jongi ki kwa ban experience ya kata ka ki baki yo ha ka jing im jongki man lagasngi bar kan mau ya kene larangi kan taj ki ha ka to por kan sapoi ka por baki khon kinam ye tho shu ini ya ka baki mod ban le ha ka jing im jongki Henry ki le ya ka hakabari hakabatu hateng habangi kentaj ya kata ka jingong ya kata ka jingkran jongi khon jongi kan sapoi ka pot bagi khon jongi kinam ya tho shu yangi ya ka baki mut ban le haka jingim jongi ka baman lakaski bat habaki le kumta ngidang mut bagi khon jongi kila longi khon ki batipsngi Henry kan ma yang ini kim sange ban le ya ka to ka kam ka baki le Henry ki sange ban ya tho yangi ya ka kam ka baki le kat mau ya kene baka ka bangile ha ka jikim jangi man lagasngi ya ka taru ki khon kin bot na kan mau man kene nga atten ya ko ka workshop but ya ka ta workshop la atten da ki biru ki ba life ho south ho sun ho snam shaneng ki biru ki ba don khon but ha ka ta ka por uta unong ai workshop u kelingi ya ko ka jingli u lene ka kata ka role model ki badan ha ka jim jampi ka ba pi bot ha ka jim jampi ki balong ke yit kimi ha ka jim jampi hatu pengin ni yanga bahado khandai po pra person ki tho ya ka kerteng jong ukpa lane jong ka kmi jong ki
uta unong ai workshop udang kemilenti bangin tho ya ka kerteng jong biru ke bakrau kum ka kerteng jong APJ Abdul Kalam ka kerteng jong Mahatma Gandhi ka Mother Teresa Henry M tangkat to kat nengut ki biru ke batho ya ka kerteng jong ki biru ke banamar Henry Bon ke batho ya ka kerteng jong ka kemi lene jong kupa namar kata ngong ipi kan mau ya kene ba mangi ki kemi ki pangilong ki role model haka jim jong ki khonjungi kumta ngong ipi bangin kam ban connect shwa ya ka men sem jungi bar ka men sem jong ki khonjungi bun sen ngaju asngau bangi juong bagi khonjungi ki khonjungi Henry kan mau ya kene bagi tu ki khon ki bangi khot ki khonjungi kim dei ki jongi Henry ki dei ki property jong play utrai kan rat najrong shuong no bagi wan syaka perthai langba jongi Henry ki dei ki khon jong play makiru kidon laga jong ka jing thumu ba ublei ula pha eki makin wan hasla jong ne perthai Henry ke ei wadan kam yangi kum ki kimi ki pa ki bapan he pan san eki pangin pen ya eki haglanti ka badai kadai ka kamram jongi kum ki kimi ki pa man pen he man pen san ya utu khon lani ya ka ku khon haglanti ka badai bakin itho ya kata ka thong ya kata ka jingmut ya kata ka jing thumu bakin wan hasla jong ne perthai Henry larangi baklaban sneng banggentiu yaki kim lapshu ya kata lenti haka jigim jongi markumta kilaban poi syak lenti jong ka jing sniu bonusen ngilap yakni pagata ka jingrai jongi khon jongi kalong khamba ban ya ka jingrai jongi bonusen ngilap ro yakni bagi khon jongi kidon kata ka sap katalan ka bakhamba ban ya ka jongi kumta ailat eki khon jongi bakin le yakinu ki kam haka jingim ki lese taka jimbakla kilaban penbaha kilaban pembej ya kata ka jingim ka jinglong jongki kan mau ya kane bagi khon jongi kidon ka sap ka bakerpang ka balong khamba ban ya ka jongi hato kali shwalade ha shwaba pin snang ya ki khon jopi hato philong ki bajanai bat habangim long ki bajanai kumnong inot ban snang ngin kentiu ya ki khon jongi kum tangan ong phin nong kong ka waton kam yangi kum ki kimi ki pa kalong man connect shwa ya kan men sem jongi bat ka men sem joki khon jongi bat larangi connect ya ka men sem jongi bat ka men sem joki khon jongi hang takin ngilak ban correct ngilak ban pen bet ngilak ban pen shna ya ka jingim ya ka jinglong jongi wana wong ya ka ne bagi khon kim kwa ban sngap ya ka jing sneng kim kwa ban sngap ya ka jing kran jongi Henry tu ai pan ya kata positive energy haka jigim jongi khon jongi to ong bagi khon jongi ki ngai ki sngap bat ki sngot ho ya ka jingran ya ka jing ong jongi bat larangi ya ong chi ong kumta man la kasi kan sapoi ka por bagi khon kin sngap ya ka jing hikai kin sngap ya ka jing sneng jongi namar bangi ya ong chi ong bagi khon jongi ki longi khon ba tepsngi ki longi khon ki ba sngap ya ka jing sneng ya ka jing hikai jonga Henry bantu ong ba uni khon jonga bakani ka khon jonga kilong ki jong ublei kitip banjir kitip banjat ya kalenti ka babha ya kalenti ka badai ublei unlong lempat ki ublei un kar khu yaki bat habang yai ong shikumne kan poi ka por baki khon jing ken skot ho ya kata ka jing sneng ya kata ka jing kan tiu jongi ba hoit mangi ngilong ki khon jong ublei kat sabangi ublei undon rengkat lempat ni bat habaki sngau kumta kina sngau maka don kata kabor ka basalendet ka badon rengkat batki bat haganu kono kopor ka baki mut ban shim ya kino ki kam ka basniu haga jigim jongki haganu kono kopor ka baki mut ban shim ya kino ki jingrai ki babakala haga jigim jongki kin sakan mau pamangi ngilongi khon jong ublei bat ladaki don hakino ki banta haga jigim jongki kila bandon hajan jongpi lane kila bandon sajangai nak jingyo i jongpi kata kabor jongpi kata kabor jong ka jingkran kata kabor jong ka jingtua jongpi man la kasi kan ya don rengkat lembar ki khon jongpi bat kumne kin yai ken mau bat kin yai ken mau baka kemi ukpa ki yanga ngampit banle ya kan ka kam ka basniu Tekumta nanu banta kasngi wanam ongshu bagi khon jungi kilong ki khon ki batam snang ki khon ki bom sngap ya ka jingkran ya ka jing heka jungi Henry to ong ban bagi khon jungi kilong ki khon ki batib sngi ki khon ki batib ru tiplay matkumta haba pe connect ya ka mensim jungpi bat ka mensim jungki pila roban correct ya ka jingim jungki matkumta kata ka jing heka jungi kan yai don ha ka jingim jungki kebaman lakasi bat kan yadayaki naki ki basniu